Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ha ka jingya nanti ban pentebet bat penjana shushu ya ka Septem bat ruai, jong ki kena bat kisamla ki bana ka snong Mawngap bat na ki snong bamarjan bat kani ka snong. Ka kan hon jong ka True Work Entertainment, si benta na ka jing Rakhe ya ka jing dap new Snem kan thi ka jingya nanti jong ka. Ha ka lai po terek unai weng mentau Snem arja ka khandai ki nong penya jong ka TWE Music School kila Rakhe kar pangro ya kani ka jing dap new Snem jong kani ka school ya kani ka jing Rakhe ya kani ka lengko Snem ka bah nyaw la pelong da ka Rynsan ya tem ya pon ya ka balatep kom ka Scaling Height Spark 2019 ya ka bala pelong hamadan jong ka school ka thaleng hamar bisu ha ka balai shemanta ki khanna ba ki samla ki ba pule ha TWE Music School ringkat ki wede ki kan hon tem ba pau nakani ka rilum khasi ba jantia kan top ya ka kan hon Snow White.
dap da jing so kmen ban yo ban don lingkat lang bat kani ke TWE ke ba ai ke jing shakri ke jong ka na banta ki pat nong song snong jong kani athan bat ngashim kani ka lat ru kani ka por ban kintu hantam mi ki khna jong kani ka school ba kani ka long lupa kawe na ki jingkhang ba banong no mo ban plilat plinenti pi la shay din habot ba phinyo kam yo jam te andre phideru ban long ki batri stom ban minon ban long dedicated elo jong ba phi dona kani ke school khnang ba nomor kani ka long lupa kawe ke ba phin bet phin biang yala de la shay din habot marmenta ngin su up tang ka kam sarkaru kamlong mar ka population jangi menta ka labon ti nakta daw kani ka long lupa ka lat ka kabu fi na ban pentebet ya ka sap ka pidon ti nomor kata nga ka pa de fi ba pintrish tom bat ban 3 minute ya ke e ka ba blelo ai fi ka sap ko jong fi bat hakani oporu kintu ya ka TWE society ba ka ba ai kani ka jing shakri kani upai ba kani janmi lapoi nomor ba bro kitab da ka jing shania hafi ki members jong kani ka TWE te nomor kata nganget scam kani ka poru ba pindang ai ka jing shakri ka jong pi ka bukhoj ka busuba na banta ki pa nong song snong jangi bat ka jalahi bro kowe jong kani ka mihalia jangi te hakani ka poru ngakwa ben pau ka wala dai ba el hek i minister jungi di ban poy kani program indai namar ba im don pring ka jingstom ka jungi khamla ban poy indai la ai ka jingkit bok ryang na menta kani ka TWE ba pinang ai ka jing shakri ka jongpi nam ta ki pa nong song snong jong kani ka dong ka than ka jungi ba ka jalai jungi bro ko
for the shade. I'm a fan of your back.